Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakat Liang Sun jong ke Dubai International Airport, kabadai kakat Liang Sun, kababun beriu tam ha ka perthei. Kalapen sange lut ya baro kijing penyat Liang Sun. Klem debu por, hadien kajing ther namding jong kari Iran, hakeleng ke jela jong ka Gulf Arab, kabalalong menta kesingi satjan. Ya kini kajing khang kherdep, ha Dubai International, bad Al Maktoum International, lapin bena daki bor penya jongki kat Liang Sun ha Dubai. Kibala kedo ya kajing don kam ban bu hakmat ya kajing shngan ha pedeng kajing jur jongki jing ele persha ha kathan. La kintu ya ki nonglet nongwan bakim dei ban lek chikakat Liang Sun ha kani kapor bat bakin ya kendu bet ya la ki jongki company Liang Sun na kabenta ki jing tip bathamai halor ki Liang Sun jongki. Kani kajing khang khardap kalong hapadeng kajing jur jong kajing kan art ha Middle East kabalami na kajing hiar thma lang jong ki sipai jong ka US but Israel ya ka jaka thombor jong ka Iran ha ka step jong ka sisa jan ka Iran kala jubab da ka bapen bethai ya ki bom pen bethai ki bala thmu sha ki jaka bu sipai jong ka US but ki jaka bayatrai lang ha kaleng ka than Gulf ki jing bethai kila sawa lingba ki kato ka ni ki nongba jong ka Gulf kenthop ya ka Abu Dhabi, Dubai, Doha, Riyadh bat Manama ha United Arab Emirates ki kor yada sun kila khangla ya ki babun tali ki namding ki bawan rung ki bala penyap ya we uriu pat ba ha Abu Dhabi ong katnat yadari jong ka UAE Kinong sakhi ha Dubai ki laya thu ba ki layo sngo ki jing thei ki ba khlan bha ki bala pen khi ya ki jing khang ha ka ba don ki ba batai ya ki namding ki ba la ba nyu i ba ki bethei keleng ka sahet beneng kate ki jing hiar thma ki dei ki jaka ba don ki sipai Amerika kum ka Al Dhafra Airbase ha UAE ka Al Udeid Airbase ha Qatar ka jaka sipai ka ba he tam jong ka US ha kate ka than bat ka jaka sa jong ka US Fifth Fleet ha ka than Jufair jong ka Bahrain ha ka balayo I ya ki tedam ding ki bakiu na ki jaka bamarjan ki bor penya ya dari jong ka Qatar ki lay tho ba ki lala ban pen her krat ya ki kato ka ni ki bom ha ka ba uwi unong pen sange ulayo I ba ula pendo ya unam ding ha ka jing bethei jong ka leer ha Kuwait ka jing hiar thma jong ka Iran kalawan ra e ka jing julor ka bakraw ya ka lintiya Liang Sun ha Ali Al Salam Air Base ka babu ya ki sipai Liang Sun jong ka Italy ki badon benta ha ki kampet ngor ha ki than ki he sarkar jong ka Italy ki la pentikna ba ki dukhot jong ka tanat sipai jong ki lare tengen ha ki bangka ha ka por baja ka te ka jingja ka Saudi Arabia kalakan tho ya ki te ki jingsha thombor kum ka jingle don bor ba shirkhei jong ka ri Iran ha ka ba ki nong shong shnong ka Riyadh ki la yathu biang ya ka jing bethei bun sin ki bala penthut ya ki jing shong shingan ka ba julong ha ka nong ba katnat ya dari jong ka UAE kala penrem ya ka te ka jing sha thombor kum ka jing penjur ka ba pau perthei bat ka ba ma da ka ba pen schem ba ki jing ya da jong ki kila trei kam bha ha ka ba pendu ya ki jing berngem kat ba kidang bu ya ka hok ban siu ki liang kat kum ka jing long jing man ki company ket Liang Sun ki ba he kum ka Emirates kila pensange shipor ya ki Liang Sun ban let bat ban wan na Dubai da ka ba kentu ya ki nong let jinglet ban bu din ya ki jing pen bana ling ba kila Liang Sun ban ya ka ba let chaki jaka yeng Liang Sun